Hadu kumba prapau hajar euros no jengerap Lionel Messi siya ka Community of Madrid na gamta bantay bing sa sinpat na ka jingjot jong ka jingplu ka way ka klaw kabala penlong ya ka jing siya kata ka ba syirkay kata Sierra Oste jong ka Spain kapital bat ya ka ne ka jingno jengerap jong Lionel Messi hadu kumba prapau hajar euros siya kanika Community of Madrid lapin benaru bala pentik kenaru daka Isabel Diaz Ayuso kabadai ka President of the Community hakabak lapin pauru daka baong bangakwa apan ay kublay yao Messi bad bagi tru yao paki briu jong ka Madrid tila peding sngubha ya kanika jingno jingrap jong Lionel Messi Barban airu ka jingero yau kabau de hog banyo. Watlak Argentina klamat no ka jing syarem haka final ka FIFA World Cup mentaus nem arjar pun riu kemat jong ka Spain. Henry ka jing jong Lionel Messi ya ka Spain kam padu setia lane kam ya don bentai haka ta ka jing mat namrem haka World Cup. Haka baka karir jong Messi ka dehi bola penlut bun snem haka Spain ha Barcelona. Day na kaneka daw ba Messi udon ka jing ya ka Spain, ya ka Madrid, ya ka Barcelona. Haka ba ka jingno senyang jong Messi ka bahadu prapau hajar euros. Kadai bantay bing sa sinpat ya ka neka jingjot na ka jing plu jong kaneka klaw kata ka Sierra Oeste ka badai ka way ka jaka ha Madrid. Haka ba ka neka jing plu jong ka klaw ha Madrid Sierra kelas dang adu ka laipo terjun arjar pohon rio. Kumta ka jingno senyang jong Messi ka de bantay bing sa sinpat pan pin bahabiang yak ke balajot na ka nega jingplu jong ka klaw ha Madrid ha Spain. Ha ka ba ka pisa ka bala no senyang daw Messi ka de prapau hajar euros banda pin kala siya ka pisa andia ka de kumba antat prapau new ane prapu pralak. Kublay sibon.